Jingpule na ka kitab Genesis kelenong ke bakat pra ka dukot kat henriu hadu lai pulai. Dia kita kibriu kelami nang ta bad kilakmi syapang Sodom u Abraham ula let on yeki u try ula ong hatu ngan buri na u Abraham ya kata kebangan sele u Abraham un sulong ka jait penriu ka bakrau bad ka badon bor bad ki jait penriu baro jong ka perthei kin sayo jingker khu na u em na ba ngala jit yu u nang bo un pen bet yala ki khun bad ki ba haying hasem jong u na din jong u bakin yait ha ka lindi u try da ka bale ya ka badei bad ka bahog nang ba u try undu pen wan hau Abraham ya kata ka ba ula kular hau nang ta u try ula ong namar ba ka jingperta shla persha ka Sodom bad ka Gomora ka long ka bajam bad ka pop jongki ka pakraw shibun ngadei ban let pen lada ka jingle jongki kaya hab bad ka jingperta shla ka ba lapoi shanga lada kamdei ru ngan satip hangta kumta kita kibriu kilaphai nangta bad kilalet shaphang Sodom Henry u Abraham udang yeng hakmat utrai de u Abraham ulawan hajan bad ulaong hatu men penjat lang yaki bahong bad ki boman tharai ladadon san phongud ki bahong habo kata kashnong hatu men penjat ya kata kajaka klempelat ya ki san phongud ki bahong ki badon haga the lele mame watle kumta ban penyap ya ki bahog lembat ki bomman kumta ba ki bahog kisha kum ki bomman watle mame kumta hato kat unong bishar kaperthei baro kawai un omle ya ka badai hangta utrai ulaong te kita kibriu kilami nangta bad kilakmi shaphang Sodom u Abraham ulalit on yaki bangan da shem ha Sodom san phongud ki bahong hagata kashnong ngan pelai ya kata kajaka baro kawai na kabinta jongki u Abraham ulapai ktien hakmi nga ubatang kadomen bad utpei ngalashlan ban kren ya utrai tharai ladaduna san na ki san phongud hatu men penjot ya krishnong baro kawai namar duna sangun te ula jubab ngan om penjot ya ka ladang shem sau pho sangut hangta u Abraham ula kilibyang ya u ong tharai don tang sau phongut hangta ula phai ktien na ka benta ki sau phongut ngan om le ai ya ka te u Abraham ula ong a try wat bitar ngan kren byang tharai don lai phongot hangta ula jubab ngan omle ai yaka lada nga shem lai phongot hangta ula ong hakmi ngala le shlur ban kren ha utrai tharai laptang ar phongot hangta ula jubab naga benda ki ar phongot ru ngan om penjot yaka te ula ong a try wat bitar ngan kren satang kani shisien tharai ladala tang shiphongut hangta ula juba naga benta ki shiphongut ngan om penjot yaka nangta utrai ula le la kalenti anda la deb yakren bad u Abraham pan ula wan pai sha la yin ktien jong utrai kasam shispa lai gar khot iwe hadu sau bat pra hadu khatwei do kir khu ya utrai ko min sim jonga ko do nu jonga do kir khu ya ka kar teng bo khu jong u do kir khu ya utrai ko min sim jonga wat klet ya ki jingle bha jong u baro ma u ubama ya ki jingbom man jom hi baro ma u ubapen kot ya ki jingpang jom hi baro ma u ubapillat ye phi na ka liu long ka jingyap ubaker saudong ye phi da ka jing i bat ka jing smolem utrai ulong uba isen a
bat ubale sbon, ubasuki ban bitar, bat ubakendrei kajingin, om mai shimai barobor, om bitar du junom. Penshitom yangi, ba dawa kipap chungi, le kaliang kat ki kams niu jungi, bakenjang kibneng halor ka kendo, katta ka kraw ka jingi jungu, ya kito kibating puram yu. Ka gospel kat Matthew bukhud kilanong ka bapra, kadukhat khatra hadu ar po ar. Jisu ula yoi ya upat ba saudong jungu, bad ulap tha ban let shiliang kaduriaw. Uway ustad an ulawan shu uong, ko nong hikay, alakloy bunbut yame, kat shaba melen. Jisu ulapay ktien hau, kimersyang kidon kitliw, bad kisim kidon kiskum, Henry uphun benriw, don jakathya. Uway pad ubriw, usenran ulaong, ko kenran, sya bangan liteb ya ukpa jonga, Jisu ula jubab, to bud yanga, bad ya ki bayab, kinteb kitu kibalad. Ka gospel jong utray.